Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka sarkar jala shen kan sapha ra gajing tho sha ka sarkar kmi bakan punbai no ya ka constitution schedule tribe order khat khandai spasan phau da ka ba weng ya ki jai bring reu lom bam dei na ka jala megalaya nrei ki ba yo pat ya ka jing I tho ha po ka schedule tribe list jongani ka jala Usumbot Menteri Rangba jong jala ba Preston Tensong ha ka arphok tarik unai lor arjar khat khandai ha ka jing ekran bat ka Batisi TV ulai tho ba ka sarkar kala shim ya ka rai hadien ba kala mi ka jing dawa ka ba jor na ki ba bon ki kanhon ki ba kanthop ya ki sanjuk jong gi nong san shar shnong bar kum juru na ki seng san hima ba pher kum ka congress ka badon ha ka liang persya bat ka khnam bar kum juru na ki seng balang badai ban bishar bnia biang ya ka ne ka kam khnang ba kanom kta ya ki trai muluk ondala pelong an ya ka six schedule jong ka riti sansyar ka ri India Akabide bat ka six schedule amendment kalong laga jong ka bentamo ya ka presidential order 1950 dominam Ukraine shwa ya ka amendment ya jong ka six schedule hi adin mengilai kendo engkat bagi stakeholders nadu ki council nadu ki senjuk jong ki nong sansyar snong nadu ki NGOs bo telong adin mengyoi ya ka final draft ba kami ni kami ke contentious issue ang negade ha ka bede berbuka unrepresented tribe dikatu kolong very sensitive kaling ya katu 1950 den reng ang api nakaliang jong ni ka government rengkat bagi stakeholder so menenu home minister la convene meeting ha ka ba kajing kren kolong ba ngin recommend sya ka standing committee la ni ka select committee jong ka upper house bala umno ya itu bentangi deban delete no kata ka main issue ka debat ka amendment jong ka 62 teka ba ara ka debat ka 1950 order ngiru ngidon ka ju jemut ngindang ya steady ba menta kenam bangin take up ya ka debat ka government of India ban review biang no ya ka list of scheduled tribe as far as Meghalaya state is concerned nganam ong tan kai ka bala dep mo ten le kat kum kijing ya jong apor kat kum kijing ya jong apor kolong bang ngi shem ba lada ki weki tribes ki enjoy ki privileges hamne ha jala jumi namangi ru ki tribes sangi ki babun ki ba security pat ki jala lada ki ma ban enjoy de kumno kala belum batang kita kin enjoy yang ni tidak nak ada mau pindah ke dalam ni semua kia yang ni but nak kata mau ingin pengkret bangiru nak lihat dokumen yang berlaku iba ingin revisit je ni tak kerja buat ni pa je ke komen dia hak wede ba in haban revisit ban review yang ni ka presidential order kaba jia ketua 1950 kalau kadika executive power executive power of the state government and the government of India not necessarily in land then if necessary we are open lada don't come in pass the resolution nilai ban pass resolution ngim kam don problem ni kata kenang balik sekat kam kia susu agak bari dei ban kanika issue